का डिस्ट्रिक्ट स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण ईस्ट जायंट हिल्स डिस्ट्रिक्ट शिबंता के जिंग रखे या का स्वच्छता ही सेवा कैंपेन 2024 kala penlong da ka program thung ding bat pensai pat ba halor ka waste recovery ha ka jingalang bala penlong hak arp sautrik nailur halater ke community hall East Giant Hills district ka MLA ka sutnga saipung ka kong Santa Mary Shila kalayadan lang hak di ke program kum ka kongsan ha ringkat u deputy commissioner East Giant Hills u Shivansh Awasti executive engineer electrical division Joicom member secretary district Swachh Bharat mission Gramin ba Paul Sena ki he sarkar ki nong yalam shnong bat ki wei na kaliang ko kongsan kalap lipat ba aru ya ka waste recovery center ne ka jaka pun khu ya ki nyut ki bala ban pendon kambiang hakash nong la terke bat ya ka kamra class ba pen khatmai jong kala terke secondary school ha ka jingkran kum ka kongsan ta kalaya ro e ki nong shong shnong kala terke halor ka jinga trelang ka jongki ban pensuk ya ki jing pendon kam ya ka pisa jong ka DMF fund bat ban penla ban pendep ya ki artli ki project bala lipat ba ha ka ne ka program kata ka jingte ya ka waste recovery center bat ka kamra class jong kala terke secondary school habakran halor ka jingdon kam bante la kam ya ka jing jabo ka MLA kala penshairu halor ka jing nang khlut jong ka purthai bat halor ka jingdon kam ban thung ding bat ban shimkhya ha ki jing persyang ban penne pensa ya ka Maryam bat ban long kan nuksa ka babhaya ki pateng banwan nalor ka ta ka kong santa kalayai ban ru halor ka jingdon kam jong ka jing khut jing suba tang halaki jong ki ying kisem henry wat ha ka imlang sa lang ru kata da ka bakun turu ya ki ban penpriang ya ka jing sungthu syaki wepat halor ka jingdon kam ya ka jing khut jing suba bat ban tek la kam ya ki jabo jaban ha ka jing em ka baman kasi na kaliang u deputy commissioner ha ka jingkran ula ai khuble ya baro ki nong shimbenta na ka benta ban pendep hok ya ka ni ka recovery center bat ha ka ju ka por ula pentip ru bala plipat ba ya ka swachhta hi seva ringkat ka jingyo i jingai jong Mahatma Gandhi ban penlong ya ka wei ba ka wei ka shnong ka ba khut bat ru ban kentiu ya ka yok ka kot ha ki thain nong kendong ki wei pat ki bal ai jingkran ha ka ni ka program ki kenthop ya ka district water sanitation and hygiene coordinator kong Mbha Rambai ka Patricia Lau coordinator ka Jal Shakti bat u district coordinator district Swachh Bharat mission Gramin East Giant Hills u Daman Langkid Khar